yakni benta jong kubor la wanra spi daga fatafat online shopping store. Hadian ke Jingnam jong gidong song ka Snong Namdong syakaseng halor bubun ke Jingduna habayre ba ke jing petrekam ka primary health center badan hapo ka Snong Namdong kumta ka KSU Namdong unit hinan ke sengi ka arp sauturik ujilio hapo ka jingalam upresiden ka KSU Namdong unit usamla chanbor war batru ha ka jing senranlang upresiden ka KSU Gentle District unit usamla ohi bait dakar lembat ke khot ka district bat ka unit ru kumju layo banyak kendu ya doktor in charge Dr. P Suchang bat ECHO ikong aipok tai na ka benda ban pensngau ya ka jing e ka jong kipat ba kaseng ha ka jing ekran bat doktor in charge kalapan paru bagi kipat ba jong kathan ki la angnut banyo no lani ban penkiu kadan ya ka Phc Namdong Shaka Community Health Center ha ka ba kanwara jimentoy shibun ya kipat nongsong snong jong katai kathan om tang ya ka Snong Namdong henry wat ya kisnong basenda bat kasnong Namdong bat kithan bodar katkum ka population census ka balong gawai na kijinong kam banyo ya kadan CC ka Phc Namdong kalalong kababiang palat banyo ya katay kakadan wan na kaliang doktor in charge ula kubur bala desi sya banyo ya ka CC katkum ka jingbon upat ba nongsong snong kathan kaseng halor kani kamat kalarai banyai bud din bat bangchimi kilat kilinti na kabenta ban penyo lani ban penkiu ya ka Phc sya kakadan CC bat kaseng kalalap bakani ka Phc kaduna ba kinong trei bat kadontang iwe i doktor kaseng galap ru bakani ka Phc kamdan ya ka ambulans ka papura bat kumju ru bakamdan iwe ru inong ai dawai ha kani ka Phc